Katba nang mih ki sngi, ka nongmah nongstoiñ jong ka West Khasi Hills District ka nang heh, ka nang ïar bad ka nang khapngiah, khamtam eh ha ka jingbun jong ki kali. Khnang ban lait na ka jingkhapngiah bad ka jingsakhot kali na ka liang ki nongpynïaid kali kamai bad kumjuh ruh ka jingïatreilang bad ki pulit traffic, ki la pynbeit thymmai ïa ka rukom hiar bad ka rukom kiew passenger lane ka rukom kiew briew hangtei ha nongbah jong ka West Khasi Hills District. Bad kane la leh mynta ka sngi. Te ki paidbah kiba ju kiew ba ju hiar kali ha nongbah nongstoiñ phin ïa sngap ïa kane ka jingbatai na ka liang jong ki nongpynïaid kali khnang ban suk ka leit ka wan bad khamtam eh ban lait na ka jingsakhot kali ha ka leit ka wan, kumjuh ruh ban ïabeh sha ki kam ki jam. Baje mynstep haduh 5 baje janmiet. Kata ka mut ka dei ba ngin kyntiew beit nangne, ngin pynhap beit nangne. Hynrei san haneng bad ka jingpynsngew na ka liang jong ka traffic ki ong ba mynstep ngin shah ban kin kyntiew ïa ki passenger ka long beit 6 baje haduh 8 baje mynstep. Te hynrei ka jingleit pynhap ïa ki passenger kan long beit 5 baje lane 4 baje shaneng ka ban leit pynhap sha ïew. Te la kyrpad ba ïa ki driver ba dei ban shim khia ïa kine, kim dei ban leh tam ïa kaei kaba na ka liang ka traffic department ka pynsngew hapdeng jong ngi baroh ki driver ki nongkamai. To na bynta ban kyntiew bad pynhap passenger ka long na ka liang jong traffic lada batai ïa ngi ba naduh mynstep ka long naduh kano kano ka baje ruh kim ong, hynrei naduh 8 baje shaneng kin ym shah shuh ban kyntiew passenger na nongbah. Te naduh 8 baje shaneng ka mut ki la dei ban thep passenger beit napoh Mandiwat parking lot. Bad hadien nangta ha ki por ter ter naduh 8 baje ka mut passenger ruh ym dei ban pynhap sha nongbah, la dei ban pynhap beit ha Mandiwat parking. Bad ban kyntiew ruh ïa ki passenger ba leit sha Shillong lane kiba leit sha shaneng na Nongstoiñ ka mut ba ki hap ban kyntiew lut napoh Mandiwat parking lot. Tang kine hi khyndiat kiba na ka liang jong traffic ba la pynshai ïa ngi. Te na ka bynta jong paidbah nga kum ki nongïalam ngi kyrpad ba kin ïa kyrshan lang ïa kaei kaba na ka liang jong police traffic ki la pynbeit namar na ka bynta ban pyllait ïa ka jingdheng kali ïa ka sor Nongstoiñ. Te ngi sngew ban kyrpad ruh ïa ki ba kin leh kumta kumba la bthah ba kiew passenger noh napoh Mandiwat parking bad lada ki don kino kino ki mahajon lane ki passenger kiba wanrah tiar na Shillong, te la kyrpad ruh ïa ki ba ki sngewbha ban pynhap beit ïa ki mar ki mata jong ki hapoh Mandiwat parking bad ba kin wad noh da kiwei pat ki jait kali ban rah sha ïew sha hat, kum ki local taxi lane da ki kali lajong. Tang kata hi tharai ngan na ka liang jong ngi ngi buh ki jingkyrpad.